shi benta ban penslur ban ai mensie mi ki khana jaga St Francis Secondary School Mawkyndeng hapo gajing penyaj i sister Mary Lamare ibade i headmistress bat ki wei kinong hikai jong kanika school kila sei ka buj ban Pynlong ya kanika program hakar pun riu terik risau 8,000 arpulai khnang baki khana kin pen i ala kasap ka bau blei ula ai kerpang haki lapli perdai ketika program da iba firmly rembai irang pa snong lakadong ibala long kumi kong san hakate kasngi hakajinga don lang ikong ong lang ki lingdo ibade inong hikai barim kate ka school lakhot sngo bhasha kanika program ye sister Jama Play ibade i superior i sister Mary Lamare bat ki long kumi kanika program kala long ka bajop hakababun ki khana kila sey la ki sap ki phong jong ki dakabaki ruai shat bat ki we de ki jingpin bernya